Menin kadon ka consultation but ki lightly ki dis council but ki laingut ki CM Jong kini ki lightly ki dis council ha ka bangi kren na kamtakan ka bill namar bangi hap ban yo lang ru ya ka views na kini ki dis council bro lightly te menin ngila syong ya ka meeting kila ai ya ka suggestion ya ka views ke jongki ha ka ba nakalian ke sarkar kala de consider ya kita kijing don kam jongki kawai na ki concern ki ba kini ki lightly council ki lo ka ki penpau kalong ba kanum don ka duplikasi lani ka infringement but ka bor jong ka dis council te ya kata na kalian ke sarkar kala taken care of ba kanum don kanu ka duplikasi lani ka infringement ha ka authority but ka function jong kini ki lightly ki dis council but kumang labatai sisin kani kadai ka ak ka barim ka ba nadu ukhat khandai spa prapo kladon kani ka ak ka bangi ong ka State Agricultural Produce and Marketing Act 1980 but kani ka ak kum bakalong kalong baka state government kala ban set up yakini ki regulated market ha ki jaka ke baper hapo jong ke jelam kala na kementa ban penbit penbiang ya ki paj ba nong rep jong ke jela tenrei ha kani ka amendment ka bangile menta kalong kawai ngi atsyu ya ke items amdai syu tang ye ki jhur ki jep henrei ngi atsyu ba ki livestock items kum kado siar kado sniang kidok masi nangta kidok ha ya kataru ngila kentup lang hakane ka amendment kabat thmai kabangin bu apo assembly hakane ka session kaban long te na kata kadaw ni don kam ban le ya kane ka amendment na kamenta ban pen klain ban penbit penbiang namar ngiat ya kene ka item sengkat bat kawai susu ka bangi ong ka medicinal plant hakaba ya kataru on cover lang hapo jong kene ka amendment ka batmai ka bana kalian ka sarkar kala approve nang ta ka baar ka issue ka bangi kren ru meneh na kalian jong ka sarkar ka kabinet kala menjur hadin ba ka planning department kawan ra ya ka we ka proposal but kata ka proposal kelong bantau ya ka chief minister's task force on the economy of the state post COVID-19 ya ka niru ngila menjur ha ka bala thau ya ka executive committee ha po ka jinglong chairman u chief minister bodon burom jungi but ki members kilong kumni harum Deputy Chief Minister, Minister of Commerce and Industries, Minister of Agriculture, nangta Chief Secretary, nangta NEC Secretary, North Eastern Council Secretary, Badon Hangnaya Shillong, nangta Shri KN Kumar Badeu Chairman, Jong ka Farmers Commission, nangta Professor David Arsim Ibadeu Academician, nangta susu i Professor Stephen Derkon ibadai napo Oxford University nangta i Shri Shishir Bajoria ubadai chairman jongka IIM Shillong but member secretary ngibu ya u Dr. Vijay Kumar kum member secretary but ru nsakan thupsu ya ki expert kasyong kat kum kajing idon kam jong kani committee nangta susu na kani ka executive committee labu susu reu teli ki working group kiban ya la ka jong ketenat rekam ke jongki kiban wanra ya ka report ke jongki sya kani ka executive committee ka benengkong finance revenue and investment layalam lakli ya kani ka working group da ikong Revika Susyang ibalong ka additional chief secretary nang ta ka weipat ka infrastructure and labor hakaba an head and yalam dai ba DP walang IAS ibalong principal secretary nang ta kini ki primary
sector kebangi ong ki agriculture and allied sectors daw Dr. P. Shakil Ahmed Principal Secretary nang tayo ka rural poverty alleviation and livelihood yakni an head but an yalam daw Sri P. Sampat Kumar Commissioner Secretary nang tayo ka industries but ka trade da Usri M.R. Sanrem Commissioner Secretary but ya ka tourism entrepreneurship and skill development yakni an yalam da u Dr. Vijay Kumar IAS kini ki working group kin sasyong la kajong ka lain kajong ki kalau kajong ke sektor but hadin nang ta kin sawanra ya ka report syaka executive committee but hadin na ka executive committee ansara syaka kabinet na ka bentaban yo ya ka jing menjur ban ya nang ni syakmat ya ka kom trekam jong kini ki sektor ki ba per hapo ka jela miklaya jongi baro kawai pat na kamda ka jing tip jong ki nong syong snong ka jela ka jongi kumbangi ju pentip na kapor sya kapor ka sampel ka bangi lalumbat ka bangi lapha na kamta ka testing kalong ar hajar news pa khat ar ka report ka bangi layo bat ka balong positif kalong ar hajar sanspa khendai punyo teli nanta ka report ka report ka bagi yo bat ka balong negatif ar hajar sanspa khendai punyo teli nanta ka result ka bagi dang up kalong sispa arteli bat kumba phitip khat lai teli ki kes ki don khat wengut kila khlan bha manta iwei balaklat but iwe pat idang long aktif hadu kani kasngi kabamanta shu na kabata ka jingtip jong ki pajba nong snong jok ngajela hadu menta kasngi ke balawan pai syapok jela kalong sau hajar reus pa pra powengut sau hajar reus pa pra powengut ke balawan pai bat kabang sngo ba ban pentip leng ba jong pi kolong bakini baro ki don halaki jong ki jaka don ki badon hayeng ki bale ka home quarantine hanrei ki babun na kini ki dei ki badon hapo ka community quarantine ya ka bala penbet kerpang leng ba jong ki bor snong ki bor thau kata kadai ke jing pentip ha kani ka janmit na ka benta ka jing tip lang jong ki pajba no song snong baro